Kubor nagaslem jong unongsan hima. Presiden barangba kahanyo trap Youth Council upa Robert June Kharjarin haba ajing keren shikilat pathai khubor minta kasngi kakhat Southrik Naidber arajar arpulai halor ka jingkam menteri rangba ka jilla Assam Himanta Biswa Sarma badru sembut menteri rangba ka jilla Meghalaya upa Preston Tunsong ulaong bahaba bishar kat kum ki kot kisla bat ki jaka kat kum ka snem kat khandai spa asan puwei Kamukro bat kishnong ba markhap kim hap shapo kejela Assam Henry kidang dei hapo puru sam jong kejela Meghalaya Badula ongru ba kamukro kam dei hiru ban long tang kajaka ban mi ki kenrum kenram nega dispute area Kishnong ki bahap ha block 1 hap siar khanduli kila ban hap hapo kajingya kajia namar kadon kajingya keni bat kajing bamshai Henry kamukro pan Kam day kasnong kabaha papo ka jaka yakajia bat ka dayru kasnong kabala sensar laslam de kipat khasi penar namar yakani la ban pensisha da kabapet yaki kot kisla bat ki map baka day kasnong kabaha papo ka jilla Meghalaya Shisho hagni kasni na kalyang jong ba Kharjarin ulaong haba persang ban kli ya kinong snong hapo ka than mukro kibabon hi ki kam ba ki yo ya ki kampenroy na ka jilla Meghalaya na ka jilla Assam Ula keren ru halor ke jingdon jong kijaj benreo karbi ki badang suwan buhai snong bat wan saat thamai ha ka jaka ka badan marjan bat ka snong mukro bat ka dei ke jingdon jong kini ki karbi ka bala penlong ban don ka huri hura ula ongru balingba ka ni ka paushai be ki nongelam jong ke jela kimnot banyale persha ki ra jong ke jela Assam namar haswa ban sna ya ke sarkar jelaru ukonrat sangma ula la ye kendo ya menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ban yo ya ke jingkur khu jong u la benrap uba Robert June la dangin pet kat kum ki kot kisla la dangin pet kat kum ka tu kan notification khat khandai spa Assam Phuwei ya ka ba la ot ya ki jaka jong ka khasi jen ke hil bat la tak no ya ki syaka mikir hil la tu ko por karbi anglong ki dang khot mentan nang sen la da pin pet ya kitu ki jaka kat kum katu kan notification khat khandai spa nyo Samphuwei ka mukro bat kitu kisnong ba markhap kim hap re sha Assam tak basai nganut banong ba ka mukre kam dei hiru tangga disputed area ro kitu kisnong ki bahaba po ka block 1 kitu kisnong ki bahaba po siar khanduli sektor ngila banong ba ki disputed area na beli ka don gajing bom shai ka don gajing yakni re ka mukro Kitu kisnong bat ki ba markhab bat ki kimde ki disputed area bat lada phin kli na kiru ka kasnong mukro ka di kasnong ka bala aslam ba ya ka bala sensar da ki khasi penar ki jongi lada phin pet ye ki mau lada phin pet ye ki map ka baki don ye ki kot ki sla ki baki don ka shai ba ka mukro ka habbe ya po makhalia kampat judan hiru kanu ka por ka ba ka soka sam kan wan kumban le se ban penlong election ha mukro lani bat kiwi kam judan hiro ki bobon hi ki lat penroy yang tu hapor bangilek abang ikli na ki rang ba snong bat ki nong alam snong tu ki bobon hi ki lat penroy ki yo hina me khalia lait no ka tu ko surok ke ba ki ong ba ka don ge jing sna jong ka Assam ri de phine kren ka lait phine kren ki wei de phine kren ke epic de phine kren ki land dokumen ka mukro ka de hi hapo me khalia ba nganut hiru ban ong ba ka mukro kam de ke disputed area kadai bet ka part and parcel jong ka makhlia but kadai ka jia ka namar ka jinglong aggressive jong ka Assam kolong aggressive ka persang ban push kat ba ka lae but ngakan mau por bangilit yang mukro abang iklis phang kita kisnong ka biru ki ong ba ki dang dei kisnong ki bang thamai ba ki bang suan sen ha kini ki phautali kisnem but kadai ka jingdon tung kita ki karbi ka ba penlong ka huriura ti kini ki new encroachment area jong ka Assam haba ki dei ki new encroachment area kam dei ka disputed area ten rei ka ka jing yang ngi kum ka jala kalong ba ngi kum ki nongelam lani ki nongelam jong ka jala ka jongi kimnut banele persya ya ki bobon ki rai ba de ka jing le jong ka Assam hakane ka sarkar mentali ladang ini keren ba kane ka sarkar mentakan yada yo pur usam ngatrai la along ka malik pan snat no ba selen Shua ban senaya kan ke sarkar ukorat sama kenduk yano kamde yo Himanta Biswa Sarma udon kam ka blessing nano
Kamdi no menta biswa sama. Kajing bom kem haduk menta ya kitu ki forest guard bat ke police department jong kasam basiat egi bru jong ya mukro. Kai kadau. Kadau kolong ba amdei bom ler ki pulit jongi. Ki pulit jongi lolong balak lai ban lek ban kem nyalah kendu i police ki jongi. Ki don kam tang ko order. Ai order tekan lek kem kum no. Kajing bom yo kem haduk menta bat kajing bom nut jong ka Mekhlia government wat tang ban pha kem yu tigi bru ban bisyara ki ha mekhlia haba ya ka post moten na le ha joai mo la le ha mekhlia ya ka kes la register ha mekhlia hot ka samro ka register ka kesom ni yo i ka lat patai khubor re ha mekhlia la register kalong ba ki nong alam jong ka mekhlia mata ki nut ban chalen ya unong alam jong ka sam kai waji ha kaleng jong ka India kanu ka sarkar ka ba chalen ya ka BJP ji ayu la pha ke di la pha ka CBI la sha kem deputy chief minister jong ka Delhi Union Territory sha kem da ka edi bat ki ru ti boleh yu konrad sang ma u hable sim blessing na u Himanta Biswa Sarma ban form ka ne sarkar kam dei bo don kam ya ka BJP ki don tang arsit kila ban form tang ka NPP baga BJP la ni batno tien rei ki lek nang ban sim ya blessing no blek kim tre ba ke edi bat ka CBI kan wan ban arrest ne ban kem ya ki minister bat ki ber bu pap sap ne ka jing sha kano bam sap jong ka ne ka sarkar ka berim ka de ka jing ka de ke ba labun ka ba penlong wat ya Amit Shah bon ong ba ka mekhlia ka de ka most corrupted state hapo ka rin dia hot ki la bandai tang ka political statement ha ka rally election rei ban keren hi kat uhum minister nginum la ban sim do thalai tang hi ban sim ba kanom don katedem kelam gading ti kajing menta kolong ba Himanta Biswa Sarma unut ban keren mon kum tu ban claim what ye ki non disputed area kum ka benta jong ka West Karbi yang long lan kum ka benta jong ka Sam na beli ulatip lupa ba uchim minister jong ka makhlia nut ban saham urem kitang su saham lawan nak away ti omdei kam sam la ja kum tu ukran bat ka baji amanin ngidang sio ki nong song snong hapo than lang pi away rong ba snong sa berngam ha ki forest jong ka sam sa berngam menta usong sir uni urang ba snong jongi ki ba syong tu than ti ngilah keren habun bunsin ban ong hi bagani ka sarkar kan la ban yada ye ki bru jongi ha border ngam tharai bakan la kumba ong aphi ki ba kila bonthan ka liability lada kila ngi kemen sewa palat kala dei ka promise menta kam dei su ka jing dawa jong ki nong song sinong kam dei su ka jing dawa jong ki nong yalam seng balang lani jong ki seng balang kam dei su ka jing dawa jong upaj ba ban ong ba ai security ye ki bru ki jong ha bodor kam dei su ngim dei ban sothu bakla ta menta kala dei ka promise lani ka jing kular jong ki pulkar party ban ong ba ngin ai security ye ki bru jong ya border tela da PI security ki bru border ka jingkeli ke bangi kwa ban keli kelong lano pilet kem itu ki pulit asam ki ba berngem yu turong ba snong po real pi jadi ke komitmen jong baro ki party but haruling pada opposition ban ai protection ye ki bru jong ya border pet ka manifesto jong ki la kren silent kam dei syok ka jing kwa ka jongi kala dei ka jing terwa ka jongki ha port election ti lada piong ban ai protection haba urang ba snong menta usha berngem ha pulit asam ka jing keli kalong balano pilet kem yu tau pulit asam haba ka ding commitment jong pi ban ong bangin ai security lano pin kem itu ki pulit ki basiat ki berujung yang mukro lad ngi yaro iba pstun ibal ong ila claim ba ka mukro ka haba pok mekhlia pen ide hikam sa penida hikam kam ye ti pulit ki bala siat ki berujung set ki ha ka along jong mekhlia la dalale syam tang langit hari tang bani ya statement te menuru la pi bana statement lada kani ke government ta ka order ki pulit mekhlia ngitip sai bakin thong hadu bana yo itu tian rei habam don ba order am don ba pensilur ti ni haban kut but kumong ong phi kolong ba ka kinong alam hi hapo ni sarkar kila bon than ka liability ba bakin challenge hi kat ya Himanta Biswa Sarma dan kin challenge hi ya kini ki bru ngam tharai bakin don ya ta ka got ten rei lada ki nut sisa ban ong ba ki nut te pani
kem shoi tu ba na po forest department ba berngem orang bas no kem ni tinggi berubah siat push ke development ha ka border mata pen ida ki kam sa ngin ngai na boleh kumbang ni ong ba kam dei shu ka jing dawa ka jong ni kam dei shu ka jing kwa jong ki nong song snong kam dei shu ka jing pen sngo jong ki paj ba ha po khaput kala di ka kular jong baro ki pul parti ban wan ra ya ka suk ka san ka bit biang ka roi ka par bat ka jing pen bet yo put usam menta mensua pila pen mi tu notification ban pen bet phase 2 lanu ka jing kali kalong lanu pen sedang tu phase 2 ban pen bet ta pen pej ha mukro wat hak tu ki list ke bagam khlia ka pham shwa kam jo pha mukro amble kam mukro kam dei ka disputed area but kam dei kam don hiru ha kinu ki por like no ki por ba mensua kala don ha ke jing cha set mukro ru rei with lada ngala puli ba tu notification kat kandai spa sam huai ka mukro ka hap apo fully within makhlia ngidon ki map ngidon ki jing pensai ki tabaro ka disconsil jawai ngila le ya kendu ki kerensai ba ka tu ka di ka snong ka bahap po jentiahil rei ka asam menta ka encourage ka kani ka new encouragement area jong ka asam beli ka nut ban encourage namar ba kadi ka jing bakala ka jong hi ban bangila ailat ya ka asam ban encourage lajin da ka ukarat sang masen jia ka tu wasngi basha siat un le kem ye tu ki ar laingut ki bru asam ngam tharai ba kin nut ban encourage kini kisno jong henry ka kam semla ji ai weiru 4 yo kem tip tak one I statement tip lada ai nam ai ne tak ban I statement ha police station ha makhlia te kata ka di kata ka ba penlong ka ba penut wat ya ui manta baswa ban claims don ha po ka legislative assembly jong ka sam ban ong ka mukro ka di part and parcel ka sam ong sho hiru ba ka di ka disputed area ong sendon ba ka di si banta jong ka sam bat lada ka ni ka sarkar makhlia mta ka kwa ban respond ngi kwa ban yu ida ki kam pen ida ki kam pen le amno but ka wede ki kam ki bangi suggest kelong ban pentik kena ba ka mukro ka diga cala makhlia ya kitu ki bru bawan siat di ki bru ki plate asam forest ki ba siat di ban kem bat ya ka mukot duma dion bisa ka makhlia